Khlem ka leh. Amen. Ngi hap ban ring mynsiem. Ban hiar mynsiem. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sngewthuh hangne ruh, phi hi phim lah ban im khlem U Mynsiem Bakhuid. Amen. Phim lah ban im khlem U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga sngew shyrkhei na ka bynta kito ki briew, na ka bynta kiba bun ki jingshakri, ki bym sngew donkam ïa U Mynsiem Bakhuid te, ki pynïeng da ka doh te. Nga ong ïa phi kane ka por, ha ka jingshakri Blei jong ngi, ha ka balang kaba ngi don, namar la hikai na kane ka jaka ba phin dei ban phet na ka balang kaba phi shakri ha U Blei lai ha uwei. Nga kwah ban ong ïa phi ba phi dei ban duwai na ka bynta ka balang kaba phi don. Lyngba jong phi ruh U Trai u pynim ba phin sngewthuh pyrshang ka balang jong ngi khlem ka lyer bymlong. Khlem ka lyer bymlong, mano ban wanrah ïa kane ka lyer, dei responsibility jong phi. Amen. Ban duwai tad haduh ba ka lyer ka beh kyrthet. Ba ngin ïa im lang baroh. Namar ka jingkyrkhu ym dei tang na ka bynta jong ngi shimet. Hynrei ngi kwah ban kylluid mynsiem na ka bynta jong baroh. U Jisu khlem shah ïap halor ka diengphna tang na ka bynta kawei ka balang. Hynrei na ka bynta ïa baroh. Na ka bynta ka pyrthei baroh kawei.